Sashisin biang lengba kani ke channel Kasi Gospel Media akakateng ke jong Jesus Christ ngai kublay ban ngapriang subhai pi baro ka khubor ka bangakwa ne sam hakani ka por kalong ka de rengkat bat udak jingkeli Hato de ban pynbaptis ya ki khyllung ka jebab ka basai kalong em nama don shibun kidaw hende ngakwa ban kedaw tang lai tili kidaw Omla ban pynbaptis ya ki khyllung ka ban kong namar ba kim panang ban nget ka baar kim panang ba sothu ya ka jingkala ka bomut ka balai kim pat shampang ya ki jingkai ba kanjam sim Marcos kalonong ka bakhan riu ka khat ka bakhan riu ka ong kumni tiu ta ubanget bat yo pynbaptis on pem ki khyllung kim pat sothu kai ka jinget ki kam ki apostol kalonong ka baar ka khat ka balai pupra do pin kala ka bamut ba on pynbaptis ya pi way po way ka kateng u Jesus Christ ya ka banyo map ki pop ba pin yo diang ya ka jing ai umse mukut ki khyllung ki pasutho ka ka jing kala ka bamut ka gospel ka kum umat hias kalonong ka ba pupra ka khat ba kha khandai arpho ka de ka hukum ka ba u Jesus ulai ki senran baro manlek banyalap ya ka gospel sya ka perthai baro man pelong senran ya kinja banri baro man pynbaptis ya ki ha ka kteng ga jong ublei bupa ukhun bar muse mukhut bat uda ongru ban hika ya ki ba ula hukum ki khlong ki pasuthu ya ka chingkai jong ki jing em bagajam sim katkum ka history kai thu ya ka down na do menu Belasdang ban pynbaptis ya ki khyllung kawai ka kot ka bangla sot hangne bla tho do wei upasa wong kumni u bishop Irianus John Kalions ha France shispa prapo edi hadin ukris la priang ya ka jing pynbaptis ya ki khyllung u Cyprian u bishop John ka Carthage u la ong badon ka ban pynbaptis ya ki khyllung Hakasnam laispa harus sospa edi ka balang mingi bangi khot ka Syrian church kala ai da ka jingrai dorba jongka baki kimi kikpa kide ban pynbaptis ya ki khun nadu dang khyllung kani ka kor ka kdo haka council jongka Ravenna house nam sheja laispa khadwei edi la penkala ya kom ban pynbaptis da ka basyuthe da ka Omshu da ka ba pengam ngitep katkum ka jingkai ka tien ka ba em ka jongblei baya ka jing pynbaptis de tang ki balasan ki balasuthu ya ka pop ka hok bat ya ka jingkala ka bamut episodes kalonong ka basaw ka khat ka basan ka krenshai badan tang uwe ublei ubutrai dan tang ka we ka jat jingit dan tang ka we ka kom pynbaptis ba kata kalong da ka ba pengam katkum ka jingkai jong ka Baibl kumno syapang ki khlong lada omla ban pynbaptis yuki de onle ka gospel ka kum ulukas kalonong ka baar ka khat ka baar ka yathu syapang kumno balale ya u Jesu ka jingle lam ya u Jesu sya ka temple ki kimi ki pa jong u Jesu u Joseph bat ke Mary hakapor ba u Jesu lada prasngi kila lam ya u sya Jerusalem ya ka ban penkentang ya u sya utrai ka bamut ba ye ki khlong khna ke badang ret de tang banshu penkentang hakapur ka ba u Jesu udang don hakani ka sla perthai lailej banyalap ya ka gospel lailej ban kring shibun ki mse ban pengkhia ki msim ki bakodor met ban msim u Jesus Christ u khlam pynbaptis henry udakarkhu ya ki khlong khna Matthias kalonong bakha khandai ke khat ka bakha lai hadu ka bakha san ka khat ka bakha san ka ong ulabu te yela ka ti haki ka bamut udakar khu ni upen kentang yaki ngange baka khubor kalong ka basai to ai bo ble un kur khu ye pi iwi pe we na ka benta ka brom ka jong ble amen